ที่เราบอร์มันทักกันดีทักแน่ที่เอ็นชอบมือผมชื่อเกิดที่เอ็นทำไมหาอีกูอายที่เอ็นชอบมือผมชื่อเกิดอย่ารอ His love endures forever Lord อย่ารอโอ้อย่ารออย่ารออย่ารอลองดูเพลงว่าใหญ่เนี่ยลองดูเพลงคราววอผู้ย้ายลองแรงการปาดเย่ความชื่อเกิดโอ้ว่าความชื่อใหญ่เนี่ยลองดูเพลงว่าใหญ่เนี่ยลองดูเพลงคราววอผู้ย้ายลองแรงการปาดเย่ความชื่อเกิดความชื่อเกิดความชื่อเกิด Give thanks to the Lord Give thanks to the Lord, our God and King. His love endures forever. For He is good, He is above all things. His love endures forever. Sing praise, we sing praise to Your name. Oh yes, Lord, with mighty hand and outstretched arms. His love endures forever. And for the life that has been reborn. His love endures forever. Sing praise, everybody. Sing praise. Oh, sing praise. Sing praise. Yeah. Sing praise. Forever God is faithful. Forever God is strong. Yes. Forever God is faithful. Forever. Is faithful, forever God is strong, forever God is with us, forever, forever, forever. Oh yes, Lord, hallelujah. Oh, we praise Your name, Jesus. We praise Your name, Lord, hallelujah. Because of Your great love, because of Your mercy. Oh, hallelujah. You're all dry, hallelujah. You're all dry, King Shakti, you're dry. You're all dry, King Khun, you're dry. You're all you can thank you dry, hallelujah. You're all you can thank you dry. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God, praise God, hallelujah. Oh yes, Lord. In Yahweh. Jesus in Yahweh, try, belong by ban Yahweh, if Kapula, try hello baro, in one, in Yahweh, hallelujah. Till now, yeah, we should draw it. Tang ma me, ubade banyaro. Hapeng ma perteng. Tang ma me U Blei, kami isya segi. Jisu lagu dry. Gin yai wai, oh gin yai wai. Hallelujah, yeah, good day. Try a lot, tang ma me, ubade banyaro. Oh Jesus, good, jingle Galway, he can till now. Yeah, me should draw it, tang ma me, ubade banyaro. Hapeng ma perteng, tang ma me U Blei, kami isya segi. Jisu lagu dry, hapeng ma perteng. Oh, the shisha dry, พี่น้องทำมือ play hallelujah. I'm done
Pak Putra Jesu haleluya. Oh Jesu la Putra Jesu la Putra Jesu la Putra. Oh yes Lord hallelujah. Namasakala labayan Yura labayan Ramasita labayan Roba labayan Ramashanda labayan Roba labayan Rabayan. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord God. Oh hallelujah. Rabayan Yura labayan Ramashanda. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Oh hallelujah. Yero ime try Jesus understand. Yero ime attention in the try Lord let him cry. I'm done the way back try Jesus. Oh hallelujah. Yes God. Yes Lord. Hallelujah. Saya wong Bandung ini aku jor ya U Blei jongi. Lani Bandung ini apa ni serim ya U Blei jongi. Dan si Shaolong Blei bakra. Apostle Paul ia tu wong balai ke kerteng ke jong Jisu balong halo jongi kerteng balo. Baga kerteng jong u ki kok siu ki dem krum utli plach. Ngilai ban mani U Blei jongi hakani ka klip mat jongi ka step. Abi ka jingmut jing perkhan abi ka dok not jongi kan puson se utrai hakani ka klip mat. Bagi dio ngi bong don hakani ka jaga. Ulong Blei wa kra. Ulong usim halor jongi sir. Ngilai ban ruai hakani ka jing ruai ka bong bakra ulong Blei. Oh yes Lord. Milong usil bakra badabda burang pertei barolek men pertei barolek men mi badabda jing shai Bajing dong ka ken ria ken you asur jong be ken you asur jong be bakra long U Blei dong it my bakra long U Blei Roken I bakra long U Blei Bilong ba Bilong ba Bilong ba Bye.
wai bạc ra lòng U Blei mà rokin i bạc ra lòng U Blei oh bạc ra U Blei bạc ra lòng U Blei rokin wai I will be
Ramasata Rabakura Rabayanda Rabashanda Rabayanda. Hallelujah, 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 hallelujah. Try me the blade, get you dry, get you try the long. But you eat, go to the blade, you try, but partake, go try, get dip. But me long time me, blade, but crowd, go try Jesus. Making a sin shark and dip, me long time me, who blade, but crowd, go try blade. Making skim, can dip, me long blade, but crowd, go try Jesus. Hallelujah. Try, go out the book and the saw, try. Who let you eat in crowd, go to me, go try. What like a shimlanget, you may go try, but stuck try. Retry, you eat in crowd, you may go try. But we'll all try, I'm done, go blade, you Daniel. That try the blanket and wine. But go partake you eat in crowd, you may go try Jesus. But I'm done the way part like that may go try. Go partake, happen them crook, go try. Hakmat, you may go try. Melong can thing, but hold tongue, go try Jesus. Hallelujah. Oh, Ramasanda Rabayanda Rabakura Bayanda. Hallelujah, Ramashanda Rabayanda Rabayanda. Yeah, you may go try Jesus. Hallelujah. Yeah, you may go power happening. Hallelujah. When you long go try khun get chome. U Blei the crowd ball baro go try. U Blei the don ball baro go try Jesus. Hallelujah. Come that try in him shifting of late try. Oh, Ramasakara Rabayanda Rabashande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Rama Satara Labayanda Rabakura Bayanda Rabayanda. U Blei the crowd ball who done the playing jogi Hagristan. U Blei the don ball who done the Sanda Jopi Hagrigapore. Hallelujah. Kotkarpadi Katang to try with MEP. Who done the Sanda Jopi Kotkarpadi Katang to try. U Blei the crowd ball paro open Kia EP. Oh Rama Satara Labayanda Rabashane. One of shifting Blei the crowd ball. Who done the Sanda Jopi. Hallelujah Rama. Rama Satara Labayanda Rabakura Bayande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Try Jesus Bakara Blake, Burong Kishura Paro. You can do look Shemeko try to stand. Midota Mame, but David York, Burong Paro, try Jesus, hallelujah. Happening McKindo, I'm done the way Pat try the label of Minu Jordan me. Tamame go try Jesus, hallelujah. Melong scheme, Halo Paro go try. Shemelong Burong Mantamish, Kibom Chikut. Amen, hallelujah. To you know, you tapti bajam should try. Blame a crowd board and a prank chungy. In your shong tag, you don't cut the jump try. Hallelujah. Hallelujah. U Blei Shibun yaga restoration singers. Yaga papila yalami isha khet ka jung try lumba gijing yaro gijing maning imat shisha. Yaga jing doran ka jung try ka bagina gentiu. Yaga kerteng ka jung lumba kisur sing ruai. Bad hagani ka clip mat jogani ka step sa shisian pat. Napdiang snow high pi way ki para bagay ba ye ki bala. Ya poi renti lang sekayeng ka jung try. Bad shisha kani ka si ka bau try ula thau ula penlong. Ngin yai lek kemen ngin yai shat kemen haka. Bad hagani ka clip mat ngin ya poi sekoi pat ka bentang jung ka jing sekri ka jung yu try. Kata galong bagin lek hakmat jung try da ka jing duai. Ka Bible ka ong to duai kem da put. Ka Bible ka ong yang i bangin pan baun sa ai ngin tiet tuon sa play bala dagin wat in sa syam. Ngidon ang riga jaka katu ka deki man jing duai ka bangi kum ka balang ni hamba dia duai asai kan pentip so blai. Ya kini ki benta ki badon kam. Hoi ka bring kong e ngin lej ban ai mo soy utrai. Ya ka jing job ka bang iyo menen ka sngi ka gospel concert. Ni lightly ki benta jo ki shakri ka bagi yok menen ka sngi ka ta ka food fest nang ta ka church anniversary celebration ba kumju ka restoration praise gospel concert dia baro lai ki benta jo ki shakri ka jongi nio i bau ka sangti ka jong blei ka long rengkat lam bagi blei lo ai bor ngi ka dei yang i bagi su ai ngo yu try bang ku blei sibun try ka bamila ai bor ngi bagi la ban pen urlong ni ka ni ka gospel concert comfort fest ka bangila duai
haki sigi ki por ki blalai no nang ta ka benta ka baan ka bangilai banduai nama lagi don ka ayom jong ka Christmas celebration ka balang ka penkre ya ka jingyalam Christmas le se kin wei kin leit ta ka Christmas carol ngrei ai ba ka Christmas carol ka jongi kalong da ka bangin leit se ki dong ban ruai ki jing ruai Christmas ban kum ju ban yalap ru ya ka kubor Christmas te kum tangin leit ban duai na ka benta ki jingyalam Christmas ki bangilabo kaban sedang na du si baan khat riu tarik an nongra nang ta khat nyo tarik ha japung ar pulai tarik ha nong kse nang ta ar pun riu tarik ha tengar ar punyo tarik ha penthor khra bat lai phau tarik bat ha mau tawar kini ki dong ki ka bangila bu nilai ban duai mat jong blai wat kumju na ka benta ka Christmas service ka bangin sayo ka absan tarik tingin duai na ka benta kini ki program Christmas na du ki jingala hadu ki jingya seng kum ka balang ka bangin sayo ka ni ka jaka nang ta ka balai pat kumba pila ngilanya sam kini ki prayer cards haki benai ki bladap no nganget ba piyai duai kum ki para banget ki ki sem ki jongpi te ki don ki jingya seng he ki ba ka balang kan sai yo kata kalong ka badangsa ka youth conference ka ba arpus ka youth conference ka ba khatsan bat kumju ka convention ka 40th anniversary jong ka balang ka general convention ka bangin salom ka khat khandai hadu arpu jong banai march te ka youth conference pat kan sedang kani ka si thok ding ka banwan khat khandai hadu arpuai tingilit ban duai na ka bentai kini ki man ya ke bangin ban duai kani ka klip man nung kok e ngilit ban aingu ya ka ika utrai lo le ngilit ban duai ru na ka benta ki program Christmas kumju kini ki program kerpang jong ka balang ka bangila prena ki prayer ka so ngilit ban pendam na ka jing duai au blei bok pa jugi bah beneng sa sisien pat niwan ban aingu ya me ha kani ka klip man jong kani ka por ka we hadien ka we pat ka kamba ka we hadien ka we pat ka jingai ne ka bamila penpau hangi kum ka balang ke ko try memang shemla ino yang ni hadu kani ka klip man ka bamenta ablei jomangi aingu ya me try na ka benta ablei joma try ka restoration praise ka bangilala kan penlong menen kasngi king ko pa ye jonga try ablei jonga ngila yo king ko try ka food fest ka bajok ngila yo try ka celebration joka jingdap life kandai snap jonga balang king ko try batumju kenya ablei jonga try ya kani ka gospel concert ka bangi ai ka thank ka restoration praise ngi ai wo ya making ko try ba ki jing pen kre ba ki baro ki long ki bayat ba king ko pa ye jonga try ngi ai lo chame ka buram ka jingo ka jingya ro kada blai jonga try nga dwai ko king ko try ka ni ka clip man ya ka ba menang yai bo king ko try ka do no jongi kum ka balang ba ni we poe para banget king ko try ya ka jingya trailang ya ka do no king ko try ka ba kin yam tli ka we king ko try na ka benta ka nu ka jingya bet kum ka balang king ko try naman yu i try ba don ka jingya tli ka don ka jing job king ko pa ba ye chonga try ni wan ban ai mu ye me ban ong khu blei shibon king ko pa ba ye chonga blei chonga try ni wan ban duai ru akan ni ka clip bat king ko pa ba ye chonga na ka benta blei chonga ka jing pen kre ka jong i ban celebrate ye ka ni ka Christmas king ko pa ba quarter men tau snap ni la bo king ko try ni ki program ya la king ko try ha ki dong ki pa per king ko try chi suba quarter na duai king ko try chi suba quarter ye ka jing ya la ka bin sa penlong ha ka si ba khat riu tarik king ko pa ye chonga try hang te anong ra king ko pa ye chonga men don ren kat king ko try chi suba quarter ka jing ya la ablei chonga try ki nong ruai ablei chonga try ki nong ya la mi jing ya seng ban ya la mi ka tien ka jome ablei chonga try ki briu kin kala bamot ki briu kin pai ki briu kin tip eme ki kamba kam pala kin jalong king ko pa ye chonga try ki dwai ro ka ni ka clip ma try na ka mta ki jing ya la king ko try ka bangin sayo ro king ko try japung ka bangin sayo anong se tengar tor kra bakum jo mau tawar king ko try ablei ngi wan ban duai ban du tino akik ti ban bol ki jome bo men sim ba khul jome unda yalam chi sha yang ngi king ko pa ye jonga try nga duai no king ko try wan na kamenta ka Christmas service ka pengin sa yo ka san tarik king ko try ablei jonga try ai king ko pa ye jonga ba ki brio ablei jonga kin mat ya making ko try kin tip ye ka Christmas ka ba shisha ablei jonga kin rakhe ye ka ta ka jingwan long brio ka jome ha ka rukom ka ba day ba ka rukom ka ba me kwa ye ki ban le king ko try
Blei jong amen pen slep mame ki syakri ki jome baro ki benya don benta king ko try ha kane ke jing celebrate Christmas ablei jong atry na du ke jing lap ha du kane ke jing seng pat ba ka bangin don king ko try kane ke yeng mane king ko pa ba ye chama try ji subakor ngi wan ban dwai ru na ka benta ke youth conference king ko try ka ba khatsan ablei jong atry ka bangin sa penlong ka balang NPRC jaran king ko try ka ban sedang kane ka sngi tho ding ka ban wan king ko try ban kut agas U Blei ngi dwai king ko try men pen po ya baro ki samlan ju ka balang ha ka tei ga jaka king ko try men bo ka jing thrang ki samlan ju ka balang king ko try bakin yu i ka jing koridor jong ka ka conference jong ki samlan king ko try ji su ba koridor ablei jong a try ji su ma dwai ki shakri ki jong me ka jing pen sle ka jong me kan long ki nong kren ya ko worship team king ko try ki volunteer ki counselor ya baro ki nong e shim pen tang king ko try na dwai ki jing dong ren kat ka jong me kan long king ko try ka ke jing ya seng na dwai ka jing pen dap ka jong me kan long wat ka balang na jaran king ko try ablei jong a try ji su ba koridor ki jing pen kre ka jong ki ablei jong a try ji su ba koridor ka bang ka di ka dara ablei jong a bagi pen tambaro king ko pa ye jong a try ki delikes king ko try ki bawan ablei jong a ki shnong ki ba per ablei ka jing sumar ka jong me ka jing ya da ka jong me ka jing suk ka jong me ru kan long king ko try ka shnong jaran king ko try kanong don kanu ka jing pen wet pen thut kanong don kanu ka jing thanglan king ko try ki baro kin yan pe king ko pa ba ye jong a hallelujah try ji su ba koridor ngadwai ru na ka benta convention ka bagin sa yo kin sa pediang kum ka balang king ko try ne shalom king ko try but ka jing celebrate ru ka jing dap sau post nem jo ka balang ngadwai men pen ki ka do no jo ki bang king ko try ablei jong ka bagin don ka lenti jo ka jing pen kre na ka benta ka ne ka convention ni dwai king ko try women si ba ko jo me unya la mun ten lenti king ko pa ba ye jong a try ablei jong pen dap ma me ka jing pen kre baro king ko try ji su ba koridor jong i kum ka balang ne shalom king ko pa ba ye jong a try ablei ngadwai ka jing dorong kat ka jong me ka long ro ka ne ka jing ya seng ka jing pen sle ka jong me ki nong kren ni worship team ki volunteer ablei jong a try ji su ki counselor bari ki nong simpen ta baro king ko try na du ka ski ka basdang na du ka khat khandai du arpo antar king ko pa ba ye jong a ka jing suk ka nong ba shilong ka nong don ka jing ya phi ka nong don ka jing pen wet ka nong don ka ablei jong a try ji su ba ko ka jing thut ablei jong a ka long ka suin beneng la ka long king ko try ji su ka ha ka im lang salang ablei jong a dwai ka dia pe ki baro ki delikes ki bawana bang jong ka jelam me klia ablei jong a men don ren kat king ko pa ba ko na ki wana jengai blei jong a men don ren kat ki try ka lenti ka ba ki ya bakin wan kin poi ka ba suk kin man ka jing kerku len ba ka ni ka convention ka bagin sayo king ko pa ba ye jong a men pen ki ru ka do no ki para ba king ko try ji su ba ko dor kin wan lot king ko try ka ni ka convention king ko pa ba ye jong a ablei jong a try ki the one ban I pino ki ti ki ban bor ki jome long bala ker khu ye ka teng ka ba khoi ka ba khrau tam la jome na ba ini baro ma pan na dem na twai aga ka teng ka jong u Jesus Christ ban na swen amen amen tekne ka por kum bagi ju ai lat la don na pring jong ki ba don ni ka no ka testimony ka personal testimony ka ba pikwa ban pen pau show blai hakane ka clip ma ngi play ka lat ka kabu da don pring jong pi le se banom shime ka por pi la ban pen i da ka ba pi shura ki ti shi jrong in island pi ban ai ka jing pla hakane ka clip ma la don ba do mono hakane clip ma to ngai pengim don te hakane ka clip ma in dwai nam ta tien ka jong play ka jing pa slap ka jong try shakri jong try ka ne ka tien ka jong play bangin dwai ro nam ta ka jing shakri jong apostol ka jing seng ba ar in late idon ka program tingin dwai ro play un dorong kat pat apostol ka late kran ka kuai pat ka conference dia jong ka jing seng tu le man da mang jing dwai ko pa jing ba beneng ni wan ban dam man chong me ka ne ka clip man jong ka clip jong ka por ki ko try ba sa shisien pat yo ka ne ka kabu ablei jong a bat kalat ka bangin yo snow ye ka tien jong me ai kin ablei jong a try bangin long ki ba shahi kai kin ko try ka ni ka clip mat jong ni ka step kin ko pa ba ye jong a bangin play la jong ki do lot kin ko try ba di ki jingbot jong kin ko try kin long la kloi ban pediak ni ka tien ka jong me kin ko try ablei jong a try pan slap ma me shakri jong me try apostol ara kun kramban kran ni ka tien ka jong me pedi jong kin ko try ba sa sien pat min besai la de kin ko try da ka jingba ma kan jam men sim ngadwai kin pan slap ka jong me shakri jong me ye ka jing shakri ka ni ka ski
baro si singing ko pa ba iye jonga try play jonga try wat ka conference ka bin salle hadir jonga ni jing ya sen try ka buram baro ngi Aisha me try don ran kat making ko try kat penginang snap penginang shot score tien ka jong mensi mo ko jong un tray ya peding jong iking ko pa ba iye jonga aga kerteng ka jong Jisu ngi dwai bangi pan amen amen tungin yang sumhai syatri jong try badeng tien ka jong Blei dak bagi ni thak nangin ka jong ti U Blei long ba crow but ke jingus nei jogo kane pom jukot ngaju berkat ya kada ke jing crow ke jong Blei but bau tau Blei ba crow ba don bor but ubadon kita ki ikhtiar ka bor but ke jingla baro henrei ha ka don but ke jingi but ke jingus nei bala daw new Blei ba crow bor dan ke jingi ba ke jingus nei anam dan breu bala ban im anam dan breu bala ban yo ye ke jingar ku anam dan breu bala ban le chebneng mudur ma pi menta lada ha ka proteu don nong sanshar ba crow ba chisin bo sain baro kabor ka dana u shisin mo kren baro kalong kuma kabor yung gisim jisin bagi kren kalong kam jisin bagi shon mohor kalong kam bala de gishon ye kababharu labhala de basniu lasni henre do Blei ba kraw bagi shakri om judan ka basniu ha u ba un menjur henre tang ka jing it batang de ka jing snei sudah badai na marga taga daw ilong kumne kumbang ilong tungin om hallelujah tungin om yero yotrai norway samong along tangga domet ala daw try baru mensim jo unom don na po ka domet kaniga domet kanamla ban risa shu try kanamla ban krani e shu try kanamla ban le e Henry ke jingi jo Blei ula tian mensim haga de domet bada ka mensim ka bo Blei ai ila ban ye ro ye u ban mane yo bargani ka mensim ka nei pat shau Blei is no na mar ka mensim bo Blei ai hangi hallelujah praise God na ka bentang itu ki ba jumot ban penyap ya ledi ban yap no ban le e ya ka mensim ya ban sange na marga ni de jing ai Blei bagi de ban sngongo yau dry dogin shim ya ka tinu Blei in ra shi jrong bat in ong lang ye ni ka jing duai you know Blei ngai ngoi ka tin jo me ka long ka jing kiai ka do jo nga ka jing bam ye ka man sim jo nga ka ban khoi ba ka ban tamai ye ki jing mo di berkat jo nga kum tang pedeng ka tin jo me haga jimut berkat jonga haga donu jonga ban haga do jonga haga teu Jisu amen amen praise God kabenta bangan kren haga ni ga por kalong shapang ngilong ki khun bat ki nongioh pateng jong Blei ngilong ki khun bat ki nongioh pateng ki jong U Blei ngan ye puli na ka kalati akal nong ko besau bagat khat bar pun ri balai ka kran ni ne ka ktin ka bo Blei mo ka donu chunga ba wei bangai ba don ni chi seng ba we are snowing ba ka ni ka chi kai ba pin snow tu I ka chi long terpang jo pi how press ya kata ka por ka jo Blei how Jesus Christ bau penlong ya pi ki khon jo u but ya ka chimap ka jo Blei ka bau la ai pi lang bau Jesus Christ ya ka chi pentamai ka bau Blei la ai ya pi do Jesus Christ ya ki chingar ku peneng om dei tang ki chingar ku pertai la ai ya pi do Jesus Christ
ke jingger ku pertai ngiyo na ki kemi ki pang ka bang ka di kendau siap ke jinyo pateng ka bang ngiyo kat kum ke jinglong ki kemi ki pa ba don ru ki bang himla ban ai ki ba kum kita ki jing ai Henry U Blei ulong ba kraw bat ke jing ai pateng jong u ye ngi ka balong kat ka spa jong ka peneng Kabo amdan ke cing tunau ia katau la ai leng bau Jesus Christ. Bagi snow tu ia ke cing koridor tu ke cing ai tu mihau Jesus Christ. But ia kata ke cing long khun Blei kabala penlong ia ngi dau Jesus Christ. Hangai amdan ka babaha. Hangai kam syong la don ko hok bajonga. Hangai kam don ke jingla ke jonga Henry da ka hok ka jong Jesus Christ ba da ke jing penla ke jong u ba da ke jing bha jong u ngai yeng ha ke ni ke jaka kombang along menta ba ka taru kan long ia pi da uni u Jesus Christ tongin on hallelujah get excited for your snow ya ke tin jo blei ko e ke ti rat kijat Perta show try, I will show try, I bagajing pla, kabangi don, but menjuri ke tin Blei, kan penlongi paralog jumpir kim song to ye kata. Agar pai tu bersyong hang cakap bro switch off mobile phone, wat nampak pi install tu mensim Jo Blei la da pilek kumta. Ayo i sin we ke sni wan ye seng ni la hadin, yang layak nanti nadin yo i paro ki kata mobile phone dot bro. But kata la pendiau yang kata anu jangan. Aku open switch off, no messages, no checking message, nothing. Naga Bible, ada video ni ban pulih Bible naga. Phone ino semua pulih daka. Sepuluh pulih pat halenti sekian. Pulih suai ke Bible bala talk. Banom syak yalam bakala. Tak ada ke bang yo i. Kalau i jesin kalau yalam ke conference ke bahaya bang. Pada dia nanta. Adin nanta ki beriu ki syong te dan ruai dan yaro yu try adin belajan kut kata ngerum na sedin ngapai bat baro ki beriu anta ki yapet mobile phone ki swipe ye ke phone bat haba ngapai sediang macam man ngong ke ki ngan kredi ni ki beriu sibet ki yo snow shoe na am ni ke tin Jo Blei na mari ke main ju ki la connect shawai pat Tungin burom ya ke tin Blei ke kwaban krani tu baru ke biar snow ba pin nyo kentang sisa ya ke ni ke por baru try switch off everything disconnect connect tang baru Blei tungin on hallelujah praise God yin ya pin ya ke ni ke por syapang ka jinglong khun Blei dau Jisu bat ka jio pateng na ka tang ka jinglong khun Blei Badai hantar bapin song tu baka jingat ke jopi kan long ke scam bat ke badan ke meaning hakani ke jiman. Yin lain ban pulih ni ke kalatia lenong balai kot baar pundri kong kumne. Namar pi baro pilong ki khun Blei da ke jingat how Christ Yesu. Kumno pinong. Undang lah keli bisa jumpa. Sekarang, namara ke kalimat berpiong amen, ngasa snow tu nang ni berpipi snow tu iktin Blei. Otherwise, kam connect. Ngan pulih biang, namar pi baro pilong ki khun Blei, dakan jingat ha o Christ Yesu. Good, that sounds good. Pi kaning katay kabo omdi tangbat amen hajing henry wat haba pi pulih ru. Biarpun orang amen try, namar ngalam ukho Jo Blei dah kejingat hau Jesus Christ. Sudah ke hukum kabala ayanga bagan le. Sudah ke hok jonga. Sudah kita kijing her peteng jonga hakan niam berukam. Sudah kita kijing la jonga ban sumar ya kita ki hukum baro. Sudah kita kijing mut jonga leni kijing le jonga kiban perlong yang ukho nega khun Blei
Henry kalong tanda ka mga ngit hao Jisu. Tanda ka bau Jisu map kipop jonga. Tanda mar mga ngit ka donon plada ka sentur bau Jisu lang utroy. Day hanta lakat tup yang aban lang ukon baka kun U Blei. Glory, hallelujah. Wat yêu pom nang kot nang slau tip ban lệ cho ban anh tăng đã gây chinh ngại hậu Giêsu đã đơn cam ban long kít chua lệ jen và phin lệ cho ban anh ban ngay ban lệ cho ban anh đi thăng ban ngại hậu Giêsu phim đơn cam ban lệ school ban ông ngăn sa lệ cho ban anh đã là năng là start em cái đấy tăng đã cái simple faith hậu Giêsu tăng gà ta phi long kít khôn U Blei. Oh, ya ro ya try. Blessed be the name of the Lord. Hakaya trong câu hukum là ai hukum của Moses ba paro kay ying Israel. But yo kun siya rang day ban siu door si teng shekel karupa. Paro kun siya rang si teng shekel karupa ban siu door. Kung tao long jo try, bao long si pai try, but un long hakata ka. Census ka jong utray le ni kon Israel. Si teng shekel ka rupa paro ki ying baduk ru ki la bandrat. Am dei ksiar ka rupa ka ba mot bau play ai ni ka lat ba paro unam ong shungam don paro ka ying Israel kan dan. But had the New Testament u ai yo Jisu ba la kot ya ka ka jing ai But the time that I kabo adam siu walu briu upam la ban priam yaka namala siu ai klem ching le klem spa klem kerdan klem kanam klem ke ching don ching em henry la ai baru tau ba priam yau Jesus Christ on yo yaka ching panem kajamu. Hallelujah. Hatu cầm đoan cái chuyện đây cái sự tinh shekel bật cái chuyện ai hỏi em cái chuyện ai bao rồi nghe là bên phía đấy nó mà cái đầu cái briêu cái bậc cân tay cái chuyện ai U Blei kinh khăm crowd bên đây cái pop trong cái Sodom kinh khăm crowd bên đây cái pop trong Noah nó mà cái Sodom bao Noah cầm bật đoan cái chuyện ai cái bậc cung cái này Henry hangi mentala ai ba anam dan su nong pop ban ong bo blame la su ban ma bi pop cha anam dan su nong penya breu ban la ban ong u blame ma su ye ki pop penya breu jo nga ki pop bestiu jo nga ki ching long bestiu baro anam dan su ba ka ta ke ching ai la ma lut ye ki pop baro tu ngien ong hallelujah ka we ki sti jo pi show try that's not U Blei ka we ki sti jo piและdalam pendiam dah hukum buk cepat. Haleluya. Dan kecingai la pendiam yang dan kecing mana Jesus Christ la pendiam yang Day nama dengan daun along kun U Blei. Tungin orang biang haleluya. Katakan ini kerukom bapin pulih ke Bible. Bapin pendai ke doanut bapin skotu. Ngamdan syuah kecing penrem habang ngai tahu Jesus Christ. Nangka ko ong kumne kot arpo pra arpo nyau na markat kiba na pi ya kiba pen baptist how Chris pila kup ke ya u Chris kawa arpat baro kiba pen baptist how Chris baro kiba langai how Jesus Christ baro kiba pen baptist how Christ Jesu bala penam how Christ bakila long ki kon U Blei bala pen kapat iki dau Jesus Christ da ke jing kalaba mod ke jing pen baptist but what ke jing pedang men sim bakod paro ne kita ki long kila kup ken ya o Christ kila kup ken ya o Christ kalong kum haga pelasha pitep Yaka pitep yaka shini hagaba kadu pin yo haba piti yaka ki seong shini balai ka shini pimyo pio ka Henry ka ta ka shini ka haga
บัดกระดันกระเตสยงกาเก็บกิบริวโยอีพีเห็นเร็วจีสุลองคุมกับชินีจีสุลองคุมกับมลูกับบาลังงามมาปอจุงพีหาบ่าวเป็ดเชพิวอีพีเดกิบริวพีเดวจูดูบริวโอ้ตูบางจูอยากกันดูบางจูอยากเตยอยากตาจูอยากกระนอยากขนาวตูบางจูอยากชงอยากสาเห็นไรหาบ่าวพิลาเป็นบัพติสต์คริสหาบ่าวกิมาดยาพีกิองโอ้ดอนุคริสฮาวเนวบริวดานุคริสฮักกันเอกบริวกระต่ายเด็กจิงหมดเป็นบัพติสต์ฮาวคริสกำมืดบะพิมกลานอดกเวกเดอร์พิดอนก็จูกระเตงพิดอนก็จูกระเดอร์บัดพิลองวูจูเฮนเรอุตาวบาคริสละดอนนาอูฮับละเป็นงำอย่าอูฮาวคริสฮาอูคมตากะเตสจงอูกะจิงลองจิงเอ็มกะดอนกะเตสกะจงอูจีสุคริสตัวเงี้ยน้องฮาเลลูยากระทากันเองกันจริงหมดเดินมากันดาวกับไปแล้วก็ตัวไอ้มากินตีนจมปีกินลองกินบังลูอะไรก็สกีเดียงตาบงชีสวงพิลองกันที่ชายจงกับประเทศง่างลองกันที่ชายองชีสุพิลองง่างลองกับลูพิลองบัดเตยบอกคริสละดอนกับเตสจงกับจิงเอ็มจมพีกับเฮียบอกเซตันบอกวันบัดเตสยพีวิสงทูนิวบริวลองชูจูแต่มาร์บาเลยกัดดอนอุคริสฮาวตองบริวและนี่แต่กับบริวกัดทางกันได้ครับพี่มันตามมาเป็นสโนว์ทูอย่างนี้ next บัดคงจะพิกบฮาวคริสพิกบฮาวคริสดอนกับจิรวายและสลิมฮะกับบักยูสุตนัดบันรวายกองไอจิมฮาบริวจีส่วนอีหังตูร์อีบัสโนรินบัดเลมบัดบัชิชาฮับมีทรายมันซิมุเปลตุทรายปอจงขนังบากินโยอีโอคริสงากระต่ายได้กันจิงหมดจงกันจิงเป็นบัพติสฮาวคริสบัดกระต่ายกันได้กันจิงเอ็มจงอุบังเงนั่งแต่เล็กคนก็มาอาร์พูฟราฮับบาร์โรบละเป็นบัพติสต์ฮาวคริสอมลาดอนอุจิวเล็บเนวกริกอมลาดอนบราวเล็บเนวบาลายนูดอมลาดอนเชนรังบักกันไทยนามาฟีบาร์โรพีอลองเวย์ฮาวคริสเจสูทั้งนี้กับไบเบิลกับสตังบัน analyze อยากจะจึงสโนทูจงคิบริวกัดกุมกับหุกุมอุดรบราวบ่อุดรรูกันราดและเนวบาลายนูดอุดรอุจิวบลาคาตะกหุกุมอุดรอุคริกอุบเคลมหุกุมกันดอนอุชินรังอุบลองฮักตากระตุรกบาฮักตากระตุรจงเชรังอุบาละยูยอุกัดคุมกหุกุมบัดได้ตั้งอุตาเชรังบัดเละยี่ตะกคำกับบัดได้บัดเละและนี่บัดลงเล่นดอรูดังอุชนรังและนี่กุรังบะเล่นดอดังอุชนรังบัดปาโรกิตาเกเกบรอกวันเฮนรีบอกอัลสุดพอลส์ตั้งบันบัดไทยองกัดกิตาบัดดอนเอาคริสอมลาดอนชนรังในกันไทยกับว่าหมดอุชนรังรูเปลย์เป็นนันกัมกันไทยรูเปลย์เป็นนันกัมเอาชนรังรูละอายมันสิบคูดหักกันไทยรูละอายมันสิบคูดหักกันนี่กันชิงไอนังเต้าองชูอมลาดอนกิบอดเชร์บัดกิบอดเชร์ฮักหุกุมอุบอดเชร์อุเดวจิวบัดบอดเชร์เดวจิวบัดอุตาวเดวเจนติลเฮนไรปาโรกิบลาวันฮาวเนวคริสปาโรกิลองกิชูฮาวคริสอนัมดันชูกะจิงเพียร์ปาโรกะตากะจิงเอ็ดกะจิงเอ็มกะจิงกระคูบัดกะจิงเทรบัดกะจิงชักรีกะกะลาเดฮักนีกะบันตาบาวัดยะกิกันเทรุกิดอนฮอกบันลองกิน้องยาลับกิพาสตอร์กิอพอสเตลกิโปรเฟตกิบาบิลิสกิไบเบิลทีเชอร์กิเอลเดอร์กิดิคอนเนสเดฮักนีกะไบเบิลบาลไอปอร์วัดอย่างนี้กิเจนติลกิบะเคลมอดเชียร์งิโยจิงเป็นเอ็มดาวจีสุเพรสคุมบาลงชิวเดฮันนี่ฮักกับไบเบิลบาวัดยาวตาราวอดปลายลูดกมุกันราดบาอุนเอ็มเดฮักนี้กับไบเบิลบากตา
ka jingai ai ka bang ngim la ban le daladi kala pen le bat pen long ye ni bang in long ki ko U Blei om shu da ka jing le chu ngi het rei da ka jingai ai ka jong U Jesus Christ ngim dei ki kun jo Abraham ka do ngim dei ki kun jo Jacob ka do het rei ban ngai au Jesus Christ ngi long bat ki kun ke jo Christ ki badau Jesus Christ ngi la ban yo wat ye ka jingar ku jo Abraham how Christ Jesus but belong to bala kerku kumba pipule ke jingar ku Blei o Abraham haka Genesis kat arle nongi way do lie kum taru aba pi donau Christ Jesus ka jingar ku Blei kan long ya pi da ka mau kerku Abraham kan long ru api ka ta ka dei ka jingai ba pi ham ban shim bat ban ngai haka tung nong biang hallelujah belong to Kojo Abraham daga jingai how Chris but ki jingar ku jong ka taga promise lani ka jingkular ba Blei kular ka wan lang ru ki gentle ki bala padang yo Jesus Christ den ma daga tau paro ba kan thai ba shinrang ki don kam ba yeng ha ga ta ga kam jong ka jing shikri om dei tang ga ta ga kam jong ka jing ma om dei tang ga ta ga kam jong ka jing palai lut bat ru ha ga jing ka ku ga jing ma ga jing padang yo man sim ba koi baro hallelujah tung in ong blessed be the name of the Lord ong baro long bala ker ku ya ga ker teng jo try hi ka chinga ei ka bang ngi long ki gentle hang ti ngim la ban le daladi ngim la ban sumari hukum na do bala pun la kha bat baro Henry ka chinga ei ka ra yangi na siapo kapan Vietnam yagi kum gi kun ka jingkular baka tang ka ni ka chinga ei katang ka ni ka chinga ei ba dei hang taru bangi im hadu menta dei hang taru bangi salet ba dia lap wa di briu ba jot barembru dang don galat bakin kalap bot lada om dei shu haga ya jing ai ka bot don kam jir na mar ka hukum bapalat yang hukum on bishar ya o ladai ban yap ladai ban siu kuna ladau dei ban bishar ya o henry ka jingai ai kawan rai ke jing id bau tau ba pediang ke jingai ai kadon jing ma ha ke jing id na ba ke jing id ka tap ye si bon belin ki pap dei yang ta bau David uang suk kita ke balai yo tap no iki pop joki Hata testament bertemai pada ong tahu badan how Christ Yesus ngilong kijing tahu bertemai kiege berim kila duno hata rom pral nong kot benengkong na mar katangin don shua kijing penrem kat kitang ki badan how Christ Yesus na bangim som na ya shua ka do an re ya how mensim na bau mensim ule jok no ye kijing yap pat ye ka pop bat ya ka bor Jo Blei ngilong ki kon jong U Blei ai cái chính thập ti sầu Giêsu ông artat nga ai ngu i cái chính ai cái Jo Blei nga praise God hallelujah it don't come but snow too whatever be yard mar way whatever be shong ki kapra tia whatever be shong ki kali la ni ha ke no ke check ha ba no ai ngu try cái chính ai cái Jo me đi cái ni cái chính ai cái ba pen long ngao khôn Jo Blei ka khôn Jo Blei Ngi bun sin, ye one bit shake a past life. Ban kudo but ye ka take a past. And U Blei kudo yaga future. Yaga menta but ye ka lashai. But menta belong ki ko U Blei. Ka lashai ka de ka beneng napta jopi. Na madi ka daw absal Paul on. U Christa Paul jopi. Ka jinker men jopi bat. Kan long ye ka buram. Kamot ye ka beneng babam jibat. Hallelujah. Praise the Lord, Jo P. Ka jinkermen ka burong. They have never been content no ki pum jong saita. Ba pin mino na ka jingem jong ka jing sharpen rem lati shamudui lani shanyon lani depression lani jisco see lani ka jisco bom cool lani ka jisco bom hop lani ka jisco bom don jing mam shu ha ka jingam na Christ Baro lapap
เป็นบัพติสเฮาคริสอีกบเยาคริสฮักจิงไอคริสปาโรละมาเดกันนี้ก็บอกยิสุองคิเลโนวันเล่ปอบชูงาลามายาพาตุงอินยาเปจูชูฮังนี้ฮักกันคอดมาอาร์โพกันได้เทเลดาพิลองกิโจคริสกุมตาเตพิลองสมัยอับราฮัมกินองโยปะเตงเกนกัดปะกุมกาจิงกุลันองบรอสมัยอับราฮัมองบรอกินองโยปะเตงกาจิงกุลัน Praise the name of the Lord พี่ฮับเป็นสิ่งถูกอีกนี้นมาดพิลองกิโจคริสพิลองสมัยเจ้าอับราฮัมบัลลงสบายเจ้าอับราฮัมฮับบันอดเชียร์บัลลงสบายเจ้าอับราฮัมฮับบันสมาริกิฮุกุมจงเบลบารอบัลลงกิสบายเจ้าอับราฮัมพิเตบัลลงกิบลาคานากิสังกายอับราฮัมเจคอบบัดกิตากิจิวกิบาพิดอนกัมบันกันทุบเยลเดบัลลงกิจิวเฮนรีกับไปเมื่อกี้ทุกดาอูจีสุคริสอุนโนโนบลาคานาอูจีสุคริสพี่ดอนุสบายโจเบลบัดยากตากสบายโจเบลกะลองฮะพี่กุมโนสบายโจเบลกะลองกับมัดฮับเอาคูนละคาดักกะมีดอนุสบายโจกปาบัดยากตางยาบันเต็บดันกสนามโจกปาเอาคูนบัดคนต่างอีกขดดาดีป้าป้าอีสงทูกัดสับอุสนามจงอีป้ากัดดันหานาอากัดชิวกรุกรกีตาเก็บละประเดียงยงชิสุคริสกัสนามุชิสุกัดดันฮพีลาไซต์ละเป็นโคยพีดากัสนามุชิสุบัดพีดอนกัตากัสนามุชิสุฮพีบัดกัตากัสนามุชิสุก็ได้กัสนามเบลกบอมชมนะเฮียร์ปะเต็งนาเจเซตเนนาบริวเฮนรี่ก็วันนักกตีนูเบลปัดอับละเกรนยากกตีนูเบลให้กับแมรี่และเป็นลองสบายเราเหมือนซีมาคูดปัดละคายเอาจิสุปัดกับสนามกับเอาจิสุก็ได้กับสนามเบลกับจิงอิมเบลกับวันเฮาจิสุคริสบัดอุตาเอาบังเงยเอาจิสุบัดกับสนามจงอูและเป็นลองยากิโคนูเบลนำมาบัดพี่ลองกิโคนูเบลพี่เตกินองยอปะเต็งจงอูอับราฮัมพี่เตสบายจงอับราฮัมฮาเลลูยาฮาเลลูยาองค์บรองอดันกสนามุจิสุองค์ละไซยังไงกสนามุจิสุองค์อิมดักสนามุจิสุกะจิงอิมบังอิมองค์บรองกะจิงอิมบังอิมกะได้กะจิงอิมโจเบลIka pentaba bisutu namar bapi don ka snamu Jisu hapi but usambajo play hapi belong ki code John Abraham. Glory to God. Let a pipa chu pule ya ka Genesis kat ala non kom nang kong do lai sa let pule no menta by heart. Babaro ki ki jingkular ki balakular Abraham ki long hapi. Nantay ka Bible kong pilong kinong yo pateng yung kachingkular. U Blei wong kumno yung Abraham. Mino ang nagarit yung kihurbat kikaldi. But let no siya kajaka yung kachingkular. Bagataga di kakanan. But Blei lakan mau hagaya yung Jacob. Hagaya yung Joseph. But kung daw lakan mau hagaya yung Moses. Hagaya yung Joshua. Kabaki kun Israel kila poy si Shahadin South Pa Lai Posnam bagi siyong brau Egypt. Kila poy hari jingkular. Barkay bagi don hari jingkular. Kaday ka jaka ka ba kadut bat ka ngap ka jing sayso ki jingtung jing tap. Om tangata ki briu ba siyong ta ki tay ka ying ki kut pas kem ki nong ba. Bat ki ying ki semparo ki bradon ki jing rap jing riang. Kaladay ka jaka ka ba bahata. Kakam ka ba ki day ban le kalong tang ban ngay ho Blei. Bat kila late da ki jingait. Bau tadi kale bat Joshua kila da ki jingait. Si pomot ki bom don jingait kim yo rung hagari jingkular. Tang da ki jingait kila. Onda kila late kila you tang ban let ma ban penyap ya kita ki trash nong baro.
Nda ke la ban penyap lut baro bau Isa bau Joshua la penyap life way mut ke sim hanta baro le yo bentalut ye kita ke cintuan cing em kin nomba ke jaga rep ke kut bes camp kini baro ke kebedon ki yo lut ye kata ke jaga bagata ke de ke ri jong ka jingkular yo Abraham ngaong api menta bau bleipat u change ye ke lenong jong ke cintroi bat ni kata kam de shu da kata ke jiletma kabau Moses, kabau Joshua yeletma, Henry wan patang da ke jingai au Jesus Christ. Ba anda bangilang ngayau Jesus, bat bangila bat peniap troy, ye kita kisok jong kedo, kijing kwa proy jong ke pertai bat kedo, bat peniap troy ye kita kiege baro halang keske, kadan pat segeri jingkular bapila badrung. Bagata kam day shu apertai kadai happening. Ki khun Israel ki yo ia kerikanan hang apertai. Henry paro ki bangai hong Jesus Christ kin yo ia kerikanan beneng. Baga jingkular ka krau kam day tang ya ka promised land. Henry ka day ka promise for heaven. Ka jingkular na ka benta ka beneng na ka benta jongi. Tungin ong hallelujah. Kata kini ke jingkular, ngiya lemen taban boy sekeri jingkular, ngiya ya ikalenti kem, ngi peniap tronnya ke jingkua berai kado, nang tanya ya kan hukum ki hukum jo ke pertai, ngi ya kan hukum ke pertai, ngi kongo ya ke hukum jo ke U Blei, ngi enyo Jisu, ngi sanar fnaya leti, ngi peniap tronnya ke jing samkwa jo kado, nang tanya berno ike paro, ki bersensno apo jongi kini kijile tama kibaman keski batjop namar kedon ke beneng bagi mdesyo bantai nyemdesyo ban pelut por bantai ke beneng uji suangan lebat penkrek ke jakaya pi bahaga balong mga piru pila banlong ke kanan bangin rong hagawai keski kadai ke beneng bala penkrek lupa dau Jesus Christ bangin rong bangin sapom jukot tunggu dong hallelujah. Henry ke bangin tuan ke de tang bangin kongu U Blei. Ya le ya ketma. Ke jing seting kan wan kata de ketma ban ya le. Ki jing ar ke tin, ki jing pang ke shitam, ki jing pen pai din, ki jing kwa brai ke do, ki briu kin wan ban comments new persya ya pi ban kren persya. Aying asem sitan wan ban hiatma tang ban pen pai din. Henry ki tu baro ki de kitma bangin job, ngin nom sha job, ngin nom yap kum unong sha job. Hagata ka jiale. Ngin nom yap kum unong sha job. Ngin yap kum unong job. Barkata gede ke plan ke bau Blei kuat na ke benta jongi. Barkat kanan ke day ke beneng. Ke bamdon kam syukan ong biang. Bangin le iei. Ni ngilong jisen ngi tegi mani ngi lejalap ngi penmi pisang ngi ti ngi ti ko menen nang ta om dei nang gata nang ta ngi lur ngi shna ngi tara ngi lejalap shape shakum shasat betok shakano ben kita gini kita bagi kun bagi poisya katai ka kanan beneng bagi yo ia kata ka painong no try hang ni dang ton ki ji try ki babun batru ha ka chilap kam dei bagi shwani Yihaban try, yihaban le, kan pinang le ike tau try, le kaba crow, le the best, pen krek kaba bahatam, nam tau try, le ikata, kini kilong kitma, kibang ngim day ban sha jem hang no ru. Satan one ban drop tang way idea negative thoughts of he. Let's say unblock no if he ban one ji seng unblock no ban tuai, block no ban sekri U Blei, pen I gum ne gum tai. Henry ngo ong yu pi ha ke Singapore job ye ke tma baro kila ban long ha ko wei ka long kum tu wei long tu rei baro ke tma ting wis nom la yen shu na shu ban ye kon em ye kon pilong ki sipai u Jesus Christ u ban defend ya la ke ching em ya la ke ying na ka benta ka beneng kam dei ba pin lai im tang mar wei pi dei ban lai im kum ke ying baro ko wei But kata gede ke chinga kun, jong gede ke chinga le tama,
tambang itep halendet jong kata gatma ngidon kari kanan beneng bala penkrek nam tal jongi ngan youtube yang sepi ki chipo ngut ki nong yalam khun Israel lagi chipo jai kim shom la gloy ban lek ya khun ya kakanan jong Moses jong Abraham kim gloy tak kom ta ki yap no hari klau ba sembai jong kiru dan ki bamla ki klesho hendai Joshua wong ngan let ba kom tau la palaim ya kari ya piru kalong kom ta para bangai bair wan ong ban la ngai yo jisu ban no mi kendu shu jing ki jing e bon mentale pide tang nong pe kai la pide ki bri bo bat ngai yo jisu pite bahagian man bisar oh tu kristan ru udang long kum tu oh ngan le jisen mo tu ju le jisen ru le tam ta nang ta ju ben ju ko ada ying sam oh le kum ta ngi kroi ba ban comment sniu ya no tanda ka ba shu bisar kum ki nong pe kai ya le football kim tip adu kanu ke stamina ke lenut tu player habau yele haba kampoi se ke kol kampoi se ke kol ni ben ni ko umlong umler ngim tip adu kanu ki priu bam ngai ki long ke besuk ban bishar ya no si supa henrei u priu blang ngai shisha udan ha ka madan tma uhaban ya kun hadu Pau the job. Tang baka way ka solution magiyot ng Bible. Uta ubayale ikatma omde bayale marway. Try ong la daw la don ka lem jonga. Way ban yeng yale persha yanga. La daw try la don ka lem jo pi. Habau try ya lam yo Moses bagi kunstran na region. Wong katma ka de ka jonga. Chupen bay tik ya la ka jonga chingim ya chaprang. Katma ka de ka jonga. Jisu shwa ba le chimneng wong hakami ngalong rengkat lembat pi hadu bawai ka pertai kata ka dei ka chingale para tikna ba unong chop jong ka beneng unong chop jong ka chingiap ba ka ching tep unong chop jong ki nong shon unong chop jong ka pertai unong chop jong kita ki jing pen shoi ki ba le yak ba ka jing pen shoi unong chop na paro ki chinge a ka pertai ka ba la da wat da la tiu la sha da la tiu la job Utau nong job uton bat pi usong tu ba ya pi bat udem kum no ban ya da ya pi ong nong po si ke Hebrew ulong nong ya rap ki por bat don kam namar uya uhi la pen shoy bat usong tu kam ha ya ke chi pen shoy ko don ha pi ka kamram chungi kalong tang ban ngai hau ban shani au kum ba ko prove ko ong lai le nong kot besan wat shani ala ka jong ka jing champang henai to shani au try haka board of people or island out try they would been technical and tiya jopi don't you know hallelujah udeu jisu bangi shukray para bangai bait pimday marway sometimes be snow marway hard briu become snow marway at they briu bedan hagapap about done hagapap kajing cordit kajing snow marway about done hagapap kata kajing kendu jabu usnow bodan kajing dum usnow bodan kata kajing usnow bom insu kibriu usnow balarap usnow ba umlong yeshu but the Lord kataru snow mentoy shuat banim ta kadai kai kabang iyo ikay bo ni ubriu ulang hagapap Henry abapidon how Christ Jesu Henry abapidon how o Christ Jesu Katni kabadon umensim Jo Blei wang unwan ban pentingan yepi Hallelujah Ujisu ong ye ka jingsuk nga ino api om kumba ka pertai ka ai Pio jingsuk ka pleng gatma Haba bi wan show Jisu, haba bi donu Jisu, ulang mau unong yalam, unong hikai, ulang mau unong penken mau, ulang mau utau unong yarap, unong pentingan, bat sipun ke gimoro, day na mana gadau, yim don dau ban snosi ban kusfai, kapai ko ong yakani gaktin, to recommend how try. Hallelujah. Lekmen
ha utrai. Praise God. Ong baro yalade ong anle kemen how try. Tanggap Tuhan ni. Tang Christmas, tang Shipor. Come no bila kemen how try. Come no. Come bila kemen how try. Wow, my. Okay. Come no bila kemen how try. Cuma sih. Come no bila kemen how try. Oh my, dan kita mangsil turun dan baan dan berjebak musnuti. Kumbalong Petrus, medai unong buat yotai, medai unong buat yotai sakam yo Yesus. Ti jebak kum ki bom tikana. Bible gong rejoice in the Lord always. Hallelujah. Ong baro let kemenau try climb the boat. Kata kadai ke jipir, chong kadai ke cinggerku. Blessed be the name of the Lord. Kumno ngan le ban penlong ipi ban keren hagajinsan. Kay wabhatam. Sa thought they slip bu ibaks bangantep. Suggestion. Hallelujah. Aku mapinlong lively. It's not the funeral service here. Prakti jo pi ong yaro yo try. Ong yaro yo try. Ong kecingaya jomu katapian hana ong gorongan lai kemen hana geski penbelin wada bom dan boyo iya bodo meno yeng kemat ke yet bu hang tom de tang baju sat ban si dress and ong lai kemen how try ngalong khun Jo Blei na ma yang ngam ya chu ke ching pen rem ngala ban le ke bro da ka por u Jesus Christ la pen kia ke shingi ke khat met chonga baro ngalong how Jesus Christ ngai im do Jesus Christ la ka yak nang im how Christ ka pen ga ding ta chonga ka snam Jesus ka don po chonga la sat nga da snam Jesus men sim ko don po chonga Keren pen shlur ya la ka pen sim ka kom ga tin Jo Blei ba kom kini ki sel support jo pi kin long im ki ti kin long im ki shing kin long im kin ki join ki maro kin ki im bat ka met ka pat jo pi kan ki im kan long kia. Hallelujah. Praise God. And I be waiting sa apa pi yo snowy e ka kubor bersnew am tam ko kta ai da not kada nem ke jisu dia itu ak dan sim da so dia dan em kapor wong ni kata so kwa shu ban lei ai dan em kum kata dan em nan okay jawab sama miosloba okay sakawi pat dan em ting ka bom kwa shu ban bam ban de dan em abi snow kum tagi jinjia okay that's the real. She can tin by your snow. Kakta. Anong pi ban rikain biang yagatu. Kasimpor ki kenta lane da kisir. Te menta hanya jaka kubor bersniu. Keren noi ko mensim yo pi kubor babha. Aba pi keren ki ege babha nak tin U Blei. Kini kan metjo pi kan kia. Kanong im kam da don kam tang bandu ban chidwai rei. Tin yo pi kalong ko bor ban pen kia. Hallelujah. Kaya mo bahas mo yaladi. Kung mo ong na white sam, lataw itanat yan na. Bat na long jong Chris. Kachingkar man na tayo nga. Haba pi kran niya kaktin kan kiim niya kametyo pi. Kung bagito kaktin basniw kakta. Kaktin babharu kakta. Te kentay niya kabasniw, kran niya babha, kaya baro kinlong baha. Kung ba mo ong sa yasin pat. Lada pi kwa siya ban kalabha. Kalabhan ng kongi kaktin ba fikren. Kamday ke jinglong wat namong. Oh ke jinglong kibriu kin pay ke pi ba pinlong bahasa sipnai arnai stem arsnem. Pinlong bahasa sipnai arnai kin soong. It pay kai ni briu. Ule hok kum ni se pay kai. Namaru la jule sipnai arnai riu phai din. Kibriu kin pets. What pets? Mentai pila ban kalabhan sedang karu konkren. Mentai ke di ski shwa bagan sep chipit khatar kenta. Harat bace change your concurrent mentai pilaban kala. But let's shine he pisang ban change your concurrent kajing kala kalawan.
Hallelujah. Real by your snow, you can clean by pi kren. You can belong positive, you can go ha. Ki your snow by pi lakala. Ban proof you can character ke shimpor. Henry ban pensisha you can kalade ke clean by pi kren. Glory to God. Hallelujah. Stang ban change you can come confession, can come conversation, can come kren you ki bahalor ki bapo, can come kren you ki nongioh, let it be shown you fi by aid of he. Speak always the negative words. Confess always the word of faith. Các tin cho cái chính ngay cái này bật mỹ là cái sự tôi cho phi. Các tin cái bậc hà cái này bật mỹ là cái sự tôi cho phi. Các tin cái chính em cái này bật mỹ là cái sự tôi cho phi. Các tin cái U Blei cái này bật mỹ là cái sự tôi cho phi. Hắn ta cái chính em cần one. Ông tăng như cái way là đêm mình con, but như cái way rồi. Hallelujah. Schwaben could no snap, everything change. Namar ka character ka change, haba ka ktin ka change. Ka action ka change, haba ka ktin ka la change. But ka jong ka change, haba ka ktin ka la change. Stang menta, U Blei, unker ku yagi, I getting top T show try. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Kabenta kababut. Kabenta kababut. Ngadang don sekendiat minute. Nganong kren slam. Ngau tu wapi kriat. Ngaburom ya ke ngau jo piro. But shwa khadat baching in close to you say. Hallelujah. Hallelujah. Tambang ngai kas ai ka anu dedam day. Dedam day. Okay. Well, it's I think I would trust you all and know Jesus. I don't see him. Okay? Praise the name of the Lord. Nhìn như bách bên ta cả lên ông của sao. Cái khoát bên hình con của chú Galatia. Con không này. Tính mà ông. Bầu tao nongioh pateng. Kat bầu trắng khen na. Umia per ru em naum rao. Lau long try ke baro. Henry ulong hapo ki nong sumar ba ki sodar. Tat anda kata kaya balapul pa. Wala pilong ki khun ro. Lada pi dang long ki kena. Himpat la ban enjoy ya ka jingkar ku jok pa. Khun si benai arbenai si post nem pau nom ayu shabi kali ban letnya. Unam pat ayu shabi ban pli ka sendok. Umpat ayu ka passbook hau. Dang day tau minor. No meaning. Bom la ban shimei. Namarlay dang kena. Walau pau dan gespaker hai, kami dan gespaker hai. Henry umpalaban enjoy. Ya gespak juga kami pampala. Ya keban handle ni ke ai kebaudan. Kebaudan leu kena. Udang day banca sumar. Baudang syayalam. Kani gakcin ka mo answer Paul krenwong. Lada pidang long po ka hukum. La pidang long po ka hukum pidang day ki kena. Himla man song tu ye jingai ayo Chris. Kum ta pi long sa ha ka hukum. Pi ai sa ke jing penrem pi ai sa ke niam ke rukom. Pi ai sa ke jing snow breu pi ai sa pi thau ye lo ju jing thau ke size le jong. But pi snow bai kum ta. But de mar ke dau wat langi ngai yo Christu ke jing penrem ka don sa po chungi. Ni komu bai ye tang ye hukum yu sumari kita baro kam don ke jingai ai ke ba sai ngi na ka ta ka chiap. Kata ni ko way ka bala to Apostle Paul na mardon ki priyo ba ulay banikay ki ong kam don kam yo Jesu don kam ban sumari ka hukum don kam ban not share don kam ban le ikini ki ba hukum kalapani Apostle Paul ong pala ipinong sa haka hukum haka ta haka jingong kunlong pintip pau Jesu Christ panlong yo pi ki rang bao Christ pintip pau Jesu la sispa yo pi Pidon kampan long ramba ban yo chi egay bakin jaman sem ban nom sa kut ke jing shakri tan kani tan ha ke jing kalabamut tan ha ke jing pen baptist tan ha ke jing bishar bat tan ha ke ta ke jing pen rem henry bilan day ban be kham shachngai be sigi egay kiba shalom
คำนี้มาเป็นไทยดีโนนักตะกจิงไอเองให้ไรเบกอีเกกิมาชลอเบกอีเกกิมาได้กิจิงไอมันเสียมาคูดกิสอจงมันเสียมาคูดกิจิงไอจงกิจิงไอเองกิจิงไอก็จงคริสกิจิงกระคูกิมาดันเอาคริสลองรังบาเอาคริสฮาเลลูยานามาลาเดงินลองสักกิคนลงหักกิจิงลองมันเสียมเงินนำยาเพรนักกิมราวประชาสัญชากระโดดกระชาสัญชาเงียบสั้นกระจิงลองรังบากระจิงกระนังในกลองงีเดบันลองรังบาคริสกับบันเดงคองเปรียงอีกจิงไอเอลคริสบันเป็นลองรังบายพีกับว่าอาร์วัดสักหักกระจูกันเลเวลจงกระจิงเชมันซีมวันซาตั้งกินเนียมกรุคำเบลกว่าบรรรัยพีเชก revelation กับว่าคราวจงกับบันเองอุกว่าบรรยรัยพีเชกจิงเป็นศาสตร์มันซีมกับว่าชิจรองอุกว่าบเป็นเชนกจิงเชนมันซีมบเป็นลองที่อาเตียรุทรายบเป็นสโนทูคำพายเอาทรายบเป็นโยมมาที่เก๋ๆบัทำไมเอาทรายบักตากจิงลองรังบะจงปีเฮาคริสกันลองบเป็นลาบันสัญชาติยละพิลาบันลงจิงกระคูยกิเวปัดพิลาบันลงจิงกระคูยกับประเทศกตากเดยกจิงลงรังบาขมุดูบริวอุบลาลงเมเชอร์หากจิงสโนว์พูกจิงเชมพังหากโยกกอดหากบอลาดันกเตอร์เป็นบลาบันกิดยาไกกิเวปัดวัดยาละเดรุกตาเดยกจิงลงรังบาหากประเทศหากมันซีมรูกลงดาวบริวลาลงรังบาหากมันซีมอุบลาสงทุบลาเป็นเอ็มสงทุจิงอาเอลเพรสอุลาสงทุรู้ยกิเวปัดกิบยับมันก็ปอบมันเป็นเอ็มยกีบัดคมจาบันปลายอิมเลมยกีแกจิงลองรังบะฮาวเพรสวัดซาชูตั้งหักเนียมยูรุกัมบัดคมจาแกจิงคอนอันนี้ก็ลองโตเงินลองกิรังบะฮาวเพรสหากชิติชากิน้องโครินกับบาไลและน้องก็องคุมนี้ที่เป็นกองน้องบาไลกองอุปโลงำลาบันเครนยพีคุมกีบาลารังบานามาราพีพิดังลงที่บัคุณลงพิบาพิติตั้งแต่กระดุดพิดังยาพิชนีพิดังยาเครนดงพิดังยาเครนเซียร์บัดพิดังยาไปยาปราก็ได้กับชิงไงพิบัดดอนกับเวกับชิงไงกับยูสโนทูพิดังองกระเดวอ้างกระเดวปีกระเดวเกยพิบิทูบอกคริสลงฮัลโหลบารุพิบิชาร์ตั้งอีเกยจงกิบเรลพิบิชาร์เกยมาเดยกับเนงพิบิชาร์เวมาเดวคริสน้ำมันกระจากระเท้างำลาบันเครนพีคมกิรังบาบัดงำลาบันไอกับจิมบามกับเอยพีองอัลสตโปน้องทอกสติชิน้องเฮบรูองกุมโนพิลาจูฮิกายโยอิจิกายมันกสีเห็นเลยพีกว่าบันซาพยะตั้งแต่กระดุดพิมลาบันบามเยกับเอแกจิงลองรังบะกันได้อุบริวบลสงทุบันดิเซอร์บันเป็นยาเพรยากับสนิวบันยากับพาอุบริวบลรังบะนั่นไอพี่กวยกันนุกซาดบัสสุกเอยาวขณะวัดังไลฟ์ไนท์สาวไนท์และนี่ชิสนัมพิมลาบันขัดใจอุบัติกระโดคาบันเชียพิลาฮาบันเวงยากาเห็นเรียวขณะอุบลชิโพสนัมขัดเวสนัมพิลาบันไอยาอูคุมตัวกระโดคาอุลจีดกับเอกชิงบัดกับเอกดอมเมตบัดกันนี้กันนี้ก็จิงลองรังบาพี่อิมมากับประเทศกับบัดกิเชียสุดาคุมกิดอกฮาเชียคุมกิดอกฮาชิตร์กิบบูนกิเชียกิบะบับปามพิลาบันสินังกับประเทศกับลองคุมตาและดับพิมลองรังบะบันจีดกับเอเชียกับเอกดอกกับเอกบับฮากับเอกบัสนิวพิมจินังมันกัสนีฮากจิงไงโจพีsakut your snow the jika dia sakut you ego dia sakut you can do sakut melaban clarify melaban percaya syukur holiday melaban keren kata kata jing long khun long ki rang ba ki snow tu kai bam day hallelujah bat ka tin u play ru kan long kum ta nga ken tu ye pi ba pin long rang ba how pressก็พอยน์ก็บบูดก็ทอดก็บบูดก็องคุมนี้ praise the name of the Lord ทอดก็บอาร์บัดก็บไลกองนุดก็บอาร์เห็นเรตุอุลองฮับปอกินองสมาร์บักิสอดัตรันดาก็ตะกยามบาลบุดาวป้าและในบาลบุดาวเบลย์
Kaya kita baru kita mapok hukum kita ki khun how Chris. Khun kita Kristen. Tama gedang long kunung kisi par ki sa jang tu kim yo I ke jingai U Blei ke ba tapiang kim yo I ke jing crowd Chris kim yo I ke ta ka buram Blei how Chris Jesu ka ba ka Bible ko ong na shishi Hebrew ba ning kong ka sti ka lenong ba ning kong ong u Jesu long ka image ka jong U Blei pa u tau yo I o Jesu yo I O Blei pa kim yo I ke ta ka dur bala pendep do Jesu ya ke jing penim ki sa ba yo jing penim de ki niam ki rukom ba ki hukum bat ki wei bat ki ski ki benai ki baki ki you snow bat ki jule kan dei kum ta long rang ba ban yo I o Chris nang ta gong kum not khot balai kum ta mangiru men ba ni la long kena ni la ju long brau po ki ji kai ko pateng ke pateng kai ki rule ki an ki rule regulations ki traditions ki rukom ki pateng la pateng ki ba ki priu ki jong kan ni ka dustur kan ni ka culture kan ni ka jingle ni jule kum ne sha control ha kita ki rukom hi ke kita ki jinglong da dap ter port caution itang de ki culture ki rules ki bale da bu de ki sing da ki tuki mau bersiu bayong tai kunlong bayalang kai seba dang rit panai bu se kita ki jing prui ke baro nang ta se ki ki badon nang tom dang atas ni ki jur ki jule kum ta ha ba ya tho ki jule kum ta ba ya priu ni ju up lai ni lai ski ga ya ga ta ni ju kren ni ki badai ki rule ki regulations ki an priu ki rukom priu ki babun oh sokerdo bintip lele habadon ki priu ki bashong kurim da ki bayatho oh palak ki kendon wi ne tu bat bashong hi kim dan rule dan an shong kata kabawan ra ngan ye tu ye phi ni ka Bible ka ye tu la dang ye log ye konong ye sha ye lam bakla ha ki rule ki regulation chong ka pertai o Jesu wan man sispaya pi bandra ajrong jong ka call short ka tin play grong halor jong ka call short halor jong ki rules ki an halor jong ka hukum jo blai halor baro na mau dei ma u nong pendep ye ka hukum nong ai hukum dei ma u nong pendep ka hukum dei ma u but how Jesus Christ ni yo rot ye ki ak baro hallelujah ka ta ka dei ka jinglong ka jong Jesus Christ hatta bai dei ba ke ching penem I don ru ka hukum Blei ka bang I dei ban ko ngo si pau hukum ya ka bala ai gi like no ka sabatan na ba Jesu long try ka sabatan nang ta shu yo I hang ni ko ba sao henry ba la chia ka ga yang ba piang Blei la pa yo kun yo ba la kan ka priu yo ba la ka po ka hukum kanang ba un yo sis pa no I ki tai ka po ka hukum bangin yo piang ya ka ching ting kun tong irong hallelujah baru berada pok hukum kita dan pok menu belah punya tu baru berada pok hukum kita dan pok hey kita berada pok hukum kita dan pok menu belah mencuba ni oh praise the Lord kita dan pok baru berada pok hukum kita dan pok berada pok hukum my God baru kita dan pok hukum kita dan pok kejingtim, apok kajingtim, ka hukum bat pok kejingtim. Henry baru kita dan pok kejingai kita dan hak kejingkerku. Wadam wan ra kejingtim, uji suwan ra kejingai baru kita dan hau Adam kita dan hak kejingtim, baru kita dan hau Jesus Christ kita dan kejingai bat kejingai ka penim yang Ong hallelujah, praise God. Setrut ki klik ki jauh ju pi gin sabi ansar hallelujah glory to God ngiyo I but om dan kata baro ki badon how fresh lating kun ye pi praise the name of the Lord ngidai ki gentle ngidai ki bapop ngidai ki bamhok ngidai ki rusnil ngidai ki besakan tat ngidai ki paman henry habang la prim yo Jesus Christ Yilong ki kun Blei la ting kun yang ngi da u Jesus Christ. Yo anes wang kat ki bala piang yo Jesus la ai ka por ban long ki kun Blei. Pitim nem pilong kun Blei.
Ong baro ngalong khun jo blei dong Jesus Christ. Praise God. La tik pun ya pi da ka penang dau blei da ka chi dau blei ba da ka penang dei leng bao Jesus Christ. Pilong ki khun u blei dong Jesus Christ. Ngalong khun u blei dong Jesus Christ. La tik khun ya pi dau Jesus Christ. Yim dei hok ban long ki khun. And ray la long ki khun. Dau Jesus. Bagataga day atong ila banom yalap yung gospel si pertay ba dito yung ganay gicing panim. Hoinem ila bansange ngen nom la ngir tu laban tingkun you pi dau Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord. Kon ban riu te na ba pilong ki kun blai ula pa yung mensim kun jong u hagidon u jongi udak ang aba ko pa. But come ta na bagi logi khun jo blei khot nhiều và come ta phim long shum rao ông bro amen long shum rao Henry khun ke ông biang amen tela dau khun ông biang amen tela dau khun un nongioh pateng ru dau blei. Praise God. Phim long dei shum rao phim dei shu kim rao jong ga pop jong bring dei phim long ki khun jo blei. That pilong ki khôn jo blei pilong ki nongioh pateng jo blei. But pilong ki khôn jo blei dong Jesus Christ. Praise God. Come down on I you man see ma khoi de po chongi. You don't come man pedang you man see jo blei. Pilong ki khôn ba ki nongioh pateng ong lang baro. Kro si parlo jo pi somehow. Ong pilong ki khôn blei ba ki nongioh pateng jo blei. Kro yaki. Pilong ki khôn blei ba ki nongioh pateng jo blei. But kan mau ikan holiday, let nang ni dan besok, ublay kan ko 11:49 menta. At berway no ikan ni ngan duay ni kapor. Henry ngakarpan pitung in yeng lang baro. In duay ngan ay mo yo try. In duay ho man sim pedang yo jing ay ho man sim bakod. Praise the name of the Lord. Bagi tu dan kam ban yo jing duay papang besitom dan kam jing duay wan sikman in duay. Henry shuay kata bapin wan in ay mo lang yo try ni kapor. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Online kalabian. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Tugin duay ni kapor. Duay show try. Duay kakin.